Kuplay ki viewers ki perlok ki produk i prasnam ki long kmi ki long pa ki kun samla serang bat kentai hang ne bok bri nyau trap daga mensim ke jing seo kia bat daga jing seo kit kli namta kari be jat benriu namta ki produk ki prasnam ki jongi kapateng ke pemerintah bat kapateng ke bansawan hadin ke jongi ngakwa ban pha ye kini ke kubur jing ai jing mut hadin mengayu i ya ke jing angnut upat ba jong ke bri nyau trap ban penkela lania ban pentemai ya ka reservation policy ka badon ya ka jing tko ban no siliang haka bat ya ka jing khangnat ban pentrikam ya ka roster system haka ta ka reservation policy ka badap ya ka jing no siliang haka namar ka kata ya kata ka hok jong ki pat ba no snong hang ne po ka jela haka ba ka wei ka hun ka yo ban enjoy pura ya ka wei ka hun pat la suyo tang ban im nakata de don pat ki riu sim kabu ngila ban ong kidai ki nong yalam hi nang ne po kejat ban riu jongi ki ba penting ko tempan ki ba penting ke pensmit hana wat lik kata ya kani kaman wat lik pli ya kani ka Pandora box wat nom lik kata ya kani namar yo kapoi kapor bangin du no wat ke ai ka bangidon kasio lengok hadu kata-kata ya ka bukum kata namar belai hakanu kurkum nginduk no ka ega bangidon hakaba mentaru ka engi yo kani ka dege jingkeli kidon ki bawang ba lasai inda kakut kala intervene kan sapoi kapor pan sawan 100% ST 100% general kabamut 100% ST kamut khasi jantie bat garo ki general kamut ba la ban apply manoru nong song snong nani nepo gejela lani nong song snong nani nepo kari India ila ban apply kam ya kataka general seat Tehenrei ka ai kejing ai jingmut jong ni kalong ngakwa bakani kejing ai jingmut kadi ban poi hadu itlong skor jong kitei kabinet minister ki balong ki prado i prosnam ki jong la tapi don ni kejing saukia pidon ni kejing kit kli namta ki henmen ki para ki jong pi hang ne pok imlang kasalang seo ha pediang ya kani kejing ai jingmut bat kom kejat beriu ngi angnut menta ba ngimdai penting ya kata 100% jong ki ST 100% jong ki general namar kasyam jing hadu kata-kata ngila ban ong ni tianrei balai hak penting ya kata 100% ngidon kam menteri kam da ka polisi ngidon kam menteri kam da ka buj kenang bangin yo ban capture 100% dai bangin yo tang sanpau dai bangin yo tang rupau dai bangin yo tang prapau persen ngidon kam ban yo 100% ya kata ka reservation polisi hang ni state bat ka ai ka ba ngidon kam ban le kenang bangin yo ban claims ya kata ka reservation polisi ke ba 4% kalong ba kom kita ki legislator kom kita ki nong thawan pidon ya ka bor ban snaan pidon ya ka bor ban thawan bat pidon ru ya ka hok ka ba ka riti sensar jong kari India kala pen ko bor ker pang api ngangai ba pidon ila ke jong ka benta ba pinle ya kani ba pin yang menyada nam ta ka interest jong ki try muluk jong ki try jela hang ne pok ke jela ka jong bat kata kalong ngidon kam pan snano lani ban donno da kata ka recruitment polisi bat ban psu ya ka wei ka benta hakani ka recruitment polisi da ka ba kadau sai bat ka baong ba kinu ki candidate madai unu jat beriu madai khasi madai ugaro madai jantie madai menuru ki bala ban apply kam hapuk ke state Meghalaya ki dei bandon ya ke subjek khasi ha ke metric bat ha ke 12 lada ke state Meghalaya leng ba ke recruitment polisi kala ban sna ya ke polisi ban ong ba kinu ki candidate ki bawan apply kam hang ne pok ke jela Meghalaya ki dei bandon ya ke subjek khasi bat garo ha ka metric bat ha ka 12 tang kata ngila sautu bangila ban yo ya ke reservation polisi 100% ngim don kam penting kata ka 100% ngim don kam man khuslai kata ka 100% henrei 100% ngila long tikna bangin sayo ya ka reservation polisi ke ba 4% ke ban long tang namta jongi ki try muluk madai na kanu jat beriu compare
Henry dalar kiladon ya ke subjek kasi bat ke subjek garu hapo ke metrik bat hapo ke 12 ngingat scam ba kata kelak pensisa bagi long fit menteri hang ni hapo ke jela ke jongi wat kitrai muluk ru kibala kam sengau standar ngangat scam bakin sa kelabamut bakin sa babi nang ni sekmat bat lengba ka jinglek kumta automatik ngila ban yo ya kata ka ketin kasi bat garu haka kernit bapra jong ka riti sensyar pat ba jong ka ri India mar ngila ban ong wat kitrai muluk ki nyau ban ya ka ketin la jong haka metrik haka 12 ki duna ki basim subjek kasi ti kani kalong kawai kamat ka ba nakaliang jong ang ai jengmut bala da ka sarkar jela ka donisha ka jingseu khia namta ki trai jela namta ki trai muluk shna ya kani ka recruitment policy bu ya kani ka mat ba unu kandidat bawan apply kam hang nepo ke state Meghalaya ke jongi la ka dei maknai ki trai nang ne nepo Meghalaya ke jongi ru ki dei bantuan bet ya ke subjek kasi bat garu haka metrik bat haka 12 tang kata ngatrai ka solution ke ladon lupa bat ngimnon kam penting ya kata ka 100% ST 100% general nomor beli automatik ngin yo 100% lada kum kita ki legislator kum kita ki policy maker kum kita ki nomik mat nang ni nepok ke jela nang ni nepok ke jat beriu kidon ya ke jing kli pat kislan ban le ya kani te leng ba kani ke video ngakwa ban pha kani ke kubur bat kani ke kubur ngai kam kan dei ban poi haman iwe pe iwe ki khot chokari be jat beriu haman iwe pe iwe ki parado ki prasnam bat kham tam e ke dei ban poi hek telong skor jong kitei ki badon hapo ka cabinet table lani ki balong kita ki cabinet minister kana makin sim khia bat ban ra ya kani kamat ya tai hapo assembly bat ka floor jong ka house kan sarai ya kani banle na banta banlong ka interest namta ki pajba no susnong